ngarap da kijing sungo yu blai se yesien ni ka por menta ya ka bang yo ban ya kren bat phi na ka ktien ka jong blai kwa ban peteng biang ya ka e ka bang lasange menin ba ka long no Lukas no bishpo kini ka khot ka balai pusan ka khot ka bakam sharum ka ongkum ni tu sumari u bat ya ka e ru ba men penlut tam nga onda ngalawan phai pat ngan siu pat yame kani kalong ka jingkular ka jong Jisu ya une unong sumar ya une utra yeng basa kani kalong ka jingkular ka jong Jisu ya ki syakri ki jong Jisu kita ki besai ki lang berat ya kita ki syakri u kita ki bale ahok kita ki bale bha nagabanta kita ki lang berat ki jong kan mau ya kani ka wai ki lang berat kim dei jong ki pastors ki lang berat ki dei ki jong utrai usu ai ya kini ki lang berat ha kini ki nong sumar bakin sumar bakin besabha bat hang ni ke ktien ke jong blai ka ong kumta bau Jisu ong lada ong yau tau nong sumar jong ta yeng basa ong tu sumar ya bat ke ru ba men penlut tam na lor kini ki artuli ki bangang ala ai lada me penlut tam lada mela ai ya ke ktien bat men sim bat na lor kata ba men penlut tam ka bamut pi ai ka koi ka kya ka jong pi ya ka met ka phat ka jong pi ai ka por ka jong pi ai ya ka jingem ka jong pi na ka benta ka gospel na ka benta ki langbrat jong u Jisu wong la mela pelut tam nga onda ngan wan pai ngan siu pat ya me ka bumut la ngide ki syakri ki jong tra ngila ai shai ka por ka jing na lor ni ai ka tien ka ta ka jing tre ka jong men sim bu trai ong pi ai ya ka ta ka por ka jong pi ya ka bor ka jong pi ai wat ya kata ka pisa ka jong pi pelut na ka menta ka kam ka jonga bat kumta fila ai tilut ya la ka jingem na ka benta ban sumar ya kilang berat utrai Jisu u da kular ong andangan wan phaipat kata ka de ka jingkular utrai ong andangan sawan phaipat pi utrai un sawan biang tadai ta kwa benong fi ki ba syakri u blai what ju du mensim namar pi don ka nong na uta ubalong unong ap lang berat ubakraw ka babel ka kran ya kata bau Jisu ude unong ap lang berat bakraw ngakwa ban puli gani ka por ka siti benengkong Petros kan long besan gani ka dekot ka basau ka ongkum ni ti anda lapen pau ya unong ap lang berat rangba anda lapen pau ya Jisu unong ap lang berat rangba pinyo pediang ya kata kapan sniat ka buram ka bam sapna hang ni ke kren ya kita kinong syarai u Jisu de unong ap lang berat barang ba tu ai ya kane ke kam na kabanta kita kinong syarai jong ka balang na kabanta kita kinong syarai ya kita kilang berat ki jong trai wong onda lapen pau ya tau nong ap lang berat rang ba pinyo diang ya kata kapan sengat ka buram ka bam sapna kamut onda habala pau onda bau Jisu unwan pat ken mau ya kata ka ba fila invest na kabanta kilang berat utra un ai api ya kapan sengat ka buram un ai api ya kata ka buram namar la fila shashitam lembadu kris pinyo diang lem ya kata ka buram batu bading ta kwa banong ipi ya pi ki besyakri ya pi ki besyarai utrai udan ban ai pat ya kata kan nong na kamanta jong pi tading ta la fi invest ka por ka jong pi invest ka jing ka jong pi ka babel ka ongkom ta ba pi pin sa yo pat ya kata ka ba utrai un sa ay pi nga kwan puli ni ka por e we ka dekot ya ka banga jus ngo it ba ban puli na ka por sa ka por ba kata ka long ka shiti skinong koren shiti benengkong skinong koren nong khatsan bu pra ka ongom ni na ba kumta ko para banget ba it jonga la da pilong ki biyai ne scam bat ki bam kan ri no bat ki bam man kar hai man la ka sngi ha ka kam utrai haba pi tips scam ba kata ka jing 3 minute jong pi kam julong ka baleno e hal trai shisha habangi shakri utrai mit labat sngi habangi syarai habangi syakri ka babel ka ongom ta ka ong labat ladangi yai ne scam ngi long kita ki ba nom kan ria no bat ki ba man kar hai man la ka sngi ha ka kam ge jong trai ngi tips scam ba kata ka jing 3 minute kam julong len e hal trai kata ngi 3 minute hal trai kam julong len e shisha ang puli fi kani ka poro na Lukas kani ka lanong ka ba khat khandai ka ongom ni ka ktien ka jong blai kani ka khot ka ba khat riu ka ong ubaneng kong te ulawan uda ong ko trai ka rupa jong me kalapan man shipau pat ki rupa ula ya thu ti ha u ba me u shakri ba na ba melalong ubanget ha iba kniat e
tu men yo bor halor shipau kishnong tading ta utrai wong lada pila ya kendo ya hakata ka sngi ke jingwan pat ke jong la pila syakri la pila penroi ya kata ka utrai la ai pi ong bhame u syakri u babha un ai pi ya kata ka certificate bhame u syakri u babha tading ta khin jong blai ong mela minat akaba khendiat men yo bor halor shipau kishnong utrai un ai pat ai ngu play ba play ke jing syakri ke jing syarai kamkut tang hang ni ha ka perthai utrai ong an ai shu ya pi ya kata ka responsibility namarkan mau ya kene ke wei kadang don sa si hajar senampat hadin ke jing wan jong marat khlau sa si hajar senam ginang don hang ni ke perthai ya ka bangin long kita pat kinong syarai ya ki pau kisnong lada fila long kinong syarai ki bahok pinang yo shu ya ke jing syarai ka ba kham khrau hagata ka si hajar senam ngangek kan long kumta tani ka pon nga kwa ban duai na ka banta jong phi nga kwa ban kerkhu ya phi we baro hagani ka por ban ngangek ba ya phi kinong syarai ya phi ki ba syakri u blai ngangek bu tran kerkhu ya phi sham ben kut nga kwa ban puli ka we ka dekat bu trai pen kan mau yang hagani ka por bagata ka long nau lukasi ni ka long ka bakhat ar ka dekat ka balai pusan ka ongkum ni tulong ki balapan po ila gesengkai bat ki bala thang ki syarak jong phi ru kum ki brew ki bayai up khmi yalau kanra jong ki lano on wan phai naga jing khawai shongkorim bahaba ulawan bat baula tiet kin play ya kumni ru suk kita ki syakri ya ki bahaba uwan ukanra un syam bakidang ya syarai Astulat ini dekat balai bunyau ka ong suk kita ki syakri ya ki bahaba uwan ukenrat un syam baki dang ya syara. Mdei ki nong trai ki ba thia ni ki ba spulut ya ka por ga jongki ha ki ki ba dai ga jongki ha ka kam ga jongki na ha ka jing mentoi ga jongki hinrai kita ki ba syakri ya utrai ka babal ka ong suk kita ki ba syakri ya ki bahaba uwan ukenrat un syam baki dang ya syara. Syara ki lang berat. Shisang ong api ba un pan po ya ladi bat un pensyong bam yaki bat un wan bat un syakri ru yaki utrai un syakri ya kita ki syakri ki jong de bat lada un wan hakata ka baar ka jing amit lani haga balai bat un syam ru yaki kumta sukken kita ki syakri hinrai ya kani to tip balada utrai yeng la tip lupa ka no ka por bu wan nong to undala abbat unom dala prat ila ka ying jo piru tolong ki bala kloy na bahaka por ka baphimmut ba wan ukhon ubreu kadai kata ngin saya kran ru igani ka wai ka por pat igani ka subject re ka banong ifi kata la pidai shisha ki ba sharai la pidai shisha ki ba shakri suk mapi long bala kerku ya pi bahaba utrai wan usyam ya pi ba pi dang shakri suk mapi long bala kerku ya pi haba utrai wan usyam ya pi dang sharai utrai un syakri ya pi utrai un daya ro ya pi nget unda ai ka nong ka bakra ya pi namar uang ya kata au jisu uang ya kata ka ba filap pelut tam nga undang awan pai undang lawan pai pat uang ngan siu pat ya me deng ta habang ile na kam tau trai ngim judu nong ha habang invest ya ka jing im ka jongi nam tau trai ngim judan ka jing lot ksan kadon bitang karidan stang ke jingkerku ke bautra yang udah syams ngobah yau ta ubah syarai yau ta ubah syakri ko aban dwai nam ta jong phi ni ke por ka mentang nget bautra no ai ka met bakoi khia phi unang petslek phi unang pendat phi de ka bor bautra hi unang yarap ya phi ki baro ha ka jing im jong phi ni dwai ha ka ni ke por ka mentang try nga ai ngo ime ko pa yang ni ke por ka ba koron nam ta ki khon ki jong me try nga nget ko kanrat menang ai bor ya kini ki khon jama bekinang la ban syakri ban syarai try ngitip ko kanrat la ki sya nyau ben la sya khen ben ka perthai ka babal ka ong ya ka ta to kmen phi ba to shat kmen ru namar ka ba kraw ka bainong jong phi ka long habneng try hi sya ben ki khon ki jama kinang syarai begini ki syakri ki jama kinang syarai beginang syakri ya lang berat ki jama ka traban besawan peja ya ki lang berat ki jama nga duai
try Jisu menang ai bor ko try oh shisha ye kita ki shakri ka bamela jit ye ki shakri ka bamela thung ye ki shakri ka bamela bo ko try haga ji shakri ki balang bo per ka men ai bor ki ko try bakin ang la ban sharai ban shakri kat kum ka ktien ka jome bakin psa kat kum ka jingbam ka badai biang ya ka mensim jong ki lang berat bamena kerkui ki ko try menang ai ki ya ka ktien menang ai ki o mensim ba ko try bakin ai lap bakin psa da ka bor blai kan om de da ka bor breu try kin psa kin puja om da ka hukum breu henre da ka hukum blai bat da ka ktien u blai om da ka ktien jo ki breu ngadwai ngada kerkui pi baru kita kilang berat kin long ki belah kerku kan haleluya hapo ki kti ki jong pi ngedwai ngada nget ko konrat men kerku ini ki kon ki jong bang ni ka por ya baru lang ki bayo ngap ye ni ka kubar ngada dwai ngada kerku ya pi bau tra unang ai bor ya pi bau tra unang pen slek ya pi bau tra unang pen san ya pi unang ai pi kata ka bor ya kata ka jingklan ka jong u ba pinang la ken ban long kita ki breu ki ba sai so pangada dwai ngada kerku ya pi haga ni ka sngi bagi sngi ki benang wan pinang long ki breu ki ba shat ki ba kot ki ba khia pinang long ki breu ken shisha ki ba khia khran haga mensim haga do haga jingmut superkat ki jong pi ba pinyai im na ka bantau trai ba pinai thrang ye ka ktien pinai sliang ye Jisu man la ka sngi dwai ngada kerku ye pi haga tengu Jisu ba yeng ka sam ju piru kan long bala kerku trai ka kta ani ka sngi long bala kerku bat ngin se kan do pat hallelujah haga tengu jong Jisu amen amen ei trau nang kerku ye pi trau nang ai bor ye pi in say sham pala shai gasngi haga way pat ke episode jong ka potnat blege jing sok lor kat fi kublish bon amen